Ka Shining Adventist Secondary School Thinrot kala Rakhe ke Parents Day Ryngkat ke jingdon lang jong MLA jong ka mau kendro uba Banteidor lingdo ubalong kum ukongsan hagani gesngi Ryngkat kinong yalam snong ki kimi ki pab ki khna school haba ajing kren uba Banteidor ula banjur halor ke jingdon kam jong ka burom ka akor bat ka jing burom yaladi bat ulayaro ru ya ka nam jong ka diga school bat ka jing job jong ki khna jong ka diga school ki bla let police ki college shillong ulayaro ya ka jing ithu jong gani ka school halor ka jing le bha ju ki khna kabla wanra ka jing sarong ha ka imlang ka salang uba Banteidor ula airu ya ka song tingka ka ba san lak tingka na ka benta banthau ye ki kamra school ban kintiu ka puli puthi ban ai ka jing kersana ka benta ban kintiu ka ni ka school kadi ka jing Rakhe ka long kum shi benta jong ka jing don kam jong ka jing nang jing start ha ka imlang salang bat ka jing pen i jong ki nong yalam ki nuksa ki bapa halor ka jing job jong ki khna Handrai kabang akwa banong yipi kabang iyo snow bat ngakwa bat snow yipi sa sisien yagi jingkren kadai ka akor bat kaburam kabanra yangi nakawai kapor syakawai kapor pat